Kumba shu pynkynmaw ba ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh na ka liang ki nongñiah trok jong ka company Star Cement kaba don ha Lumshnong, East Jaintia Hills District, ki la pynpaw ïa ka jingeh ka jong ki, da kaba ki dawa ban pynkiew ïa ka bai lynti ka jong ki bad ban pynkiew ruh ïa ka tulop ka jong ki. Na ka liang ki nongñiah trok ki la ïakhih da kaba tyngeh ban pynurlong ïa ka jingdawa ka jong ki. Mynhynnin ka sngi ka 20 tarik bnai Nailur 2024, na ka liang ka seng VPP na Ri Lum Jaintia ka la wan ban hiar sha katei ka jaka bad ban sngap ïa ka jingeh jong kine ki nongñiah trok bad khamtam eh ïa ki para doh para snam ki ju shah khñiot beiñ na ka por sha ka por. Hadien ka seng ka la dep ban ïakren bad ki katto katne kiba peit khmih ïa kane ka company bad ki bor kiba peit khmih ïa ka district, na ka liang ka company ka la kular ban ai ïa ka jingdawa ka jong ki. Na ka liang jong ki driver trok ki la buh por tang hapoh 10 sngi ban pynïoh ïa ka jingdawa ka jong ki. Bad lada ka company kam lah ban ai ïa ka jingdawa ka jong ki, kin ïai bteng biang ïa kane ka jingïakhih. Leh chong nongrim wa toh, ka marba marbi katu, ka dong cha dong ni katu. Te phi dang leh phi ha ka juk ka te phi shu, phi sa phai phi. Te da dawa phi wa u pynku ïa ka te ka phi ïoh ïa phi. Te na ka liang ïong ïoh phi. Te ha ka ni por ka ïa lai phi para dai ba stai pat mat ko phi ong ko ngut ko pynshitom ni tu ni. Ngin tu da ong iwa waroh kini ki para ki driver ka sutnar yong i wa mhoi u chah him kut ki. Kata to u sa buk bha phi. Te im chah iwa da ka jingïatylli yong i, da ka jingkhreh lang yong i, wa u chah pat pat buk katu katni wa im chah i. Da ka jingkyrpad na ka liang yong nga lane na ka liang yong ka party, kam wa da phone da complain i, kani kam da dep tip leh sha u Bah Ardent, te na liang u Bah Ardent leh, da u dei lai, i pait lai sli, ka jinglong jingman, sort out ka. Lada dang chong bini, sa shu san sngi leh, sa tu ite tihar, ki dang hap ki biang ïa ka bor, ko ïa pynpait shu, ïa pynku ki phi ka jingdawa ïa phi. Nga e jingmut ka phi leh, naduh mynstep, lada phi chaniah phi i ka VPP, wa bud dien ïa ki kam yong phi. Neibhah phin ïohi phi u lai bud dien ïa ki kam yong phi tai wei, neibhah daw lukhi khan phi. Lada ei phi ka jingchaniah ha i ka VPP, ka wa i wa u ïaklam, wa bud dien ïa kani ka kam wa i da ïaklam ine. Neibhah ïa kani ka ini por da ïaklam phi, ïaklam ïa phi yong phi wa ki. Hynrei ni da ïaklam ïa khmat ïa ka aiñ, da em ki police na ka liang i ka VPP leh da ïeng da i na ka liang yong phi, ka wa i wa u bud dien ïa kani ka jingdawa yong phi kam ki driver, ki wa kamai, wa ïa kari hi hapoh Star Cement. Te nga na ka liang yong nga kyntu ïa phi, ïa lai ki, ïa lai kreh, naduh mynstep, hapoh ini 10 sngi, kynmaw bha, ka ïa ka jingmih, ka wa i, u ïa pynbeit i na ka liang u party wa kani company, na bynta ka jingbha ka yong phi. Neibhah kani, im lai tam i, im klam tam i, im klam tam lane im pynduna i, katkam kani ka jingdawa ka yong phi. Wa da thoh phi di kot, i kani toh i nongrim i. Ka ïa ka wa ka ïa ka u leh, ka ïa ka wa ka ïa ka u bom ïa ka u leh, i daw pynsñiaw sha phi. Te kam ki para doh para snam, neibhah katkam man kata ki phi di company, kam ki driver, man phi ko shapra shapret. Hynrei nga kyntu ïa phi, ka wa hap em noh phi, ka wi na ka seng yong ki nongïaid trok. Para phi, 200 ngut phi na ïa phi u seng ka wi ka association. Hap em phi ka association hini, ko pait ïa ka bha ka miat yong phi kam ki para ka sipnar. Ka rukom shu, katkam ka jingïaid ïa ka rud, em ka rud wa jan, em ka rud wa jngai. Te da pan ïa kani ka, ïa ka structure. Te dei ni te hi arphew ïa ki leh i kata kata. Da pan por ki pynïoh i mynstep ka wi. I u base na katai ka base structure, ka wa ka company ei ko, ïoh u compare leh cha ki wi tawan ki company. Ïoh lehse hini ei ki diwi, hetai ei ki diwi. Te ïoh ïa compare i ha Dalmia katno ei ko, ha Amrit katno ei, ha Topcem katno ei ko. Khnang u ïa bit ïa biang. Neibhah em ki wa ïoh, ki stai ïoh bun ki. Phi wa ki hini chah khñiot phi. Te kham tieng, i te chah pait khmat pait khmut phi, i na ka liang yong ka VPP tu da ong iwa lada tip iwa revenge phi, lada tip iwa blacklist phi ïa ki driver para doh para snam yong i khlem da ka nongrim ko biang, im ngait i. Wei wam chah i leh. Te kat wa kam te kam ki nongkhih nongkreh, ha wa khih ha ka yong group, khih da akor burom, lada em kini ki jingchah ïa roi, kini ki jingchah ban beiñ, i ka VPP im e. Kata toh ka jingkular ka wa nga kam nongïalam wa pait ïa kini ki East Jaintia, ïa ka jingeh yong phi hani hapoh East Jaintia Hills. Kyrpad ïa phi. Ka wa lada phi sa ïa ha phi, lai khih lai khan, ïa him number phone yong u Paruj, lane yong u Payu, ar lyngngut phin bha, waroh phim ïa contact u phi. Kam da ïa khmat ki, kam da ïa khmat kine ki para driver phi. Kano kano ka jingeh kawa phi chem phi lada block ki phi hawa hangne, pyntip ïa ki, ki wa pyntip ïa i. Kata toh ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Neibhah lada chong phi hini, duh phi wei ka khih ka khan, neibhah hap ïa ïang ba ïa kata ka por haduh 10 sngi, neibhah i leh sngewthuh ba i, neibhah lada dawa na ka sorkar mo, lada dawa ni nu ni nu leh, em kam ba ki jingïachah ïa ngi. Ar em mut ar ïa ka u leh i mukmak. Te nga kata ka jingkyrkhu na ka liang nga, lada sngew ïahap phi kata ka jingchimti, kata ïoh sngewthuh phi, kata i ka VPP da wan hini, i wan chimti ïa kane ka jingeh ïong phi. Ngam toh di phi ïaleh ka. I wa ïaleh ka ne bynta ïong phi. Te kine ki nongïalam ïong phi ki update ki i. Ka ïa ka jingïaklam, ka ïa ka jubab wa ïoh i ha ka jingïaklam ki company. Ki ne wa pynsngew ïa phi. Te kat kat kitu wa em number ïa em rar ko bi ïa shna ko ko WhatsApp. At wa nga la hoi hi. Kano kano jingeh ïong phi. Khana ba itu pok group, kat kam ïa ka por. Pynemkam ïa ka social media, ym toh du pait link ne du phone phi. Pynemkam ïa ka em phi WhatsApp group. Henu henu thaw em phi. Shi thoh phi da ïa tip lum phi waroh. Lada chem chitom ïa Silchar, lada chem chitom ïa Sonapur, lada chem chitom henu henu leh. Te wa em phi ïa kane WhatsApp group, ïoh phi ïa share. Te phi mynta miet mynstep kat wa u pyrut ïa u khia ïa kam. Te ni ïoh u pynlang pynlum. Ïoh em phi kawi ka association. Phi leh ïoh beiñ ka dkhar phi ka kane ni, wa toh wa em association ni. Nu wa em association ni mynta ïoh leh. U khana ïa phi kine ki hadem, kine biati, ki kat wa em association ki, kim ju chah beh kulmar ki. Ïoh phi tip. Kim ju chah beh kulmar ba ha ki ïarti ki. I leh, da dong mynta mynstep. To man ni, ki wa ïatylli, hapoh ka jingïalam ïong i, dei bynta u solve ïa kane ka problem ïong i. Te kata ka jingpynsngew hapyrdi ïong i, te ïoh lehse la em klam pyrut ne ni na liang phi paidbah la ki wa dang kwah phi u klam u ong dem phi. Em hi u i kwah klam ngo wa na liang ïong i. Wa kwah klam bol. To ham cha ham tas pa ham lu to yin to klam. Yin tane lai ta klam. Lai ta klam. I cha ba khmar ni boi poi ni da sa bendam ni. Bol te ka diang. Wa i cha i wa u put i phi. Baroh u cha pait khmat, wi u cha pait khmat. Tu la sa stang i ti bai cha pait khmat i. Cha pait khmat i. Ham ti i da ong i ham revenge, ham put, wei wa ham blacklist kulmar. Lada para doh para snam i leh kulmar phi ym dep por u cha i phi. Im ïa cha i ïa ki wam leh da kata ka rukom wam toh. Hynrei lada ka hok ka nongrim u ïa phi i u em chirup phi. Ha kano kano ka por, ha kano kano ka samoi ko phi em kam phi ka jingïarap. I mi. Lai ba chwa ni kam hadien 10 sngi te da waroh da man. Mana dep sa company company i, i te karum man le, da ba chwa. I te em kam. Oh, ïa, kita ka.